Nga bên bao như cái những snow thập khảo dùng lấy cho nghe, ubaralong ringkat lem bat ni kum cái những sinh kinh trai, do mình cái những sinh cả qua cái bài sĩ phâu sĩ tăng, yêu cái tí cái trong lấy cả ba ulakne hapadeng jongi iwe baro Hamtam kene kejing mane jongi. Kapan sengau kata kanela kapten ke jauh belai, kabapila bansyam. Kasiti kabaningkong upor apostol syamita seleni, kalenang kabahar, kadikot kabah kat kendai, namta ka gospel uyo anis, kalenang kabah katsan, kadikot kabaningkong kabasau kabasan. Berpunjuruk nak kita pergi program lenang ke bakat sau ke dekat ke banding kong. Ki gentin ki baong kum ni. Namar ke long ke jingkermen jongi, lani ke jingkemen, lani ke pansnya ke jingle buram. Long mapi hakmat Yesus Kristus uba utrai jongi ha kata ke jingwan jongu. Mga ulong uding sowan ubasisya, batuk pa janga ulong unang sumar riso. Toyene hanga bat mga hapi, gumba katanat gamna bansay so naladehi, lemne kayane ha uding sowan, gumta mapiro, lemda piyane hanga. Mga ulong uding sowan mapi kitanat, uta upayane hanga bat mga hau, uta usay so shibun. Naba pilihan mga pirna le EARUM. Gabriel kabastat baro katay yala kayeng henry kababi kalit no yakada la kijong dikti. Yekum to kilayos nga na dikti joglay tangin le joglay na kijingwa. Kupa jungi ba neng ngasam laingo kukenrat hakane galaphay jogane kasni kabamenawalam yangi sa chisen pa hakane kajanmet kabamanta kumpipun kijome na kabantaban syakri berpendon dura makatang kut kijome jisu bi yasa right mak kijome dan yang nurun kadengi hakane kajanmet kabamanta bahakor dan sedaan Ikman bagi jingna San Juan.
diga chuan met chung diga si ka kraw ha ka bang yo ban don pat sin ha ka diga yin ka ba tang ko ki to bang yo ban shakri ban kraw e ka teng ka to na bang long play chu ni obre hok ban yo e ka burong ka chingo pat ka chinyaro temen basan ba penya ya ka shakri chu ni oble ha ka diga chuan met Baru kita memesan apa kabalan, kita dekat komiti balan, kilong kami, kipara samla, kenkai bersyukuran. Bat kerpange dalam tajanghi kum kihap kibarin, kibalong keper sara cuang kabalan, belong ru kecingkerman ya kalawai cuang kabalan. Hai kini kak kawan snow ya kaban syam ya kini kabu, ya kaban ai kublai kibaro, agak kerteng kaban tiang tam kocong try. Onong pedem tungi uji Yesus Kristus. Ngai mo yo play mo lo don ringkat bat ni nadu banyi me na jong kabalan kabanyi don halang lo ringkat banyi men jonga bakikun laingun adu banyi poisuk hang kabalan ka jong hi kando ka pendap yang ada ke jingkemen aga bang ayo ban rung aga de ying mani nadu bang rung nang te aga jingkang mani ayo i ki hep ki barit ki rai shit ram Anyo ro ya ka kerteng ka jong try kapendap ba kapen ya ka mensim ka jongan Asngolu ya ka ban ai ka jing ku play ka ba kerpan na ka banta kinong kitkam to ka chia seng tay ba ka balan hang de nong spon kerpan ye na ka banta ka nomination committee ka balai biat ban tunrong ban shat hanga ka shakri ka ba red ka jong try lemba ni ka chan mi ko mi ban kuren ka tem jong hi Ega nek sok tembi kabadan hakmat jongi. Ita membasan long yang abangan pergitu kendian ya lagi. Oh jaga tinggi siapa ro nak long kumi la ya cuya. Tekam rengkat hakpo prestering la itu ha doro kisama kabang cuy itu kemat. Pegabun kita kilong kumi naman itu ya rengkat tapi. Yang sedang tangkap tu kan nengut kebanggaan itu. Ringa yo ki itu na bagi danggan ha ka chu ka prestry ni yo hi man ka por habang ye kendo ha ki jinglong aga prestry tlan ha ka bagi long shis ya kendo shis sin shis ngam e ka teng chuna ka ma don program nanta katkam ka ba train ta ni high school ha shlong hi mun shwang adon ngai kai ka school to ka sinat ka ban Assam and re ngadon tun rius nam Pading katan lawan biang sisnong badmentang ngai kai ke school kabai pa isen kata balang kendiam ke cing bentuk bad kabalan kabang ngadon kede kabalan halang leu kawan ra lu ta ci ai ku blai na ga ci seng kentai balang lang leu yu baro o blai na kerku ya kabalan hang ne no school ai ku blai women Sunday kabadap daga cing kemen lembaga daga cermin ya pi way Nadu ibarat tam hadu kibakrau lembaga de kapor ni ai mo you play next come baby lama shibun ki jingkerku lembaga de ka women's week lembaga program ki ba phair ke ba phikum da chia second day labu but next come ro e phila ma de ki jingkerku no play lembaga ne start aga chia seng ka ba ning kom aga ba inong friend ye ka sop team e ka ba bats come ye ka jingat hapdeng ka jingkala Kali ni sekarang bulan don ringkal bagi saya silpan dan bagi kita cantik. Video akan short short. Jangan train ke jauh lu bagi kita sok timbi ke don hakmat jungi ke bang kapansnya ke cingjo pun ah. Aswagi ya shopran ban yang kita sok tim hak kita por. Tungin pendam mobilai hak cingdoan. Papa ciba pendeng bapu doga kerteng ke jomi. Ngai mu yemi popan ba ching krau chu ba ching ye ke chomi ka pang la ban wang aga ba le ye nga ka no pang ka bala chat pat ka bala ran ngai mu yemi ko try chi so ye mu ching kar khu ke chomi ka ba bala kar khu ke ching ye ba ma la gasni ngai mu kam tam ye ke ching krau chu ba ching ye ke chomi ko chi so kala du mala ai ro chong ke ching ban bala pan ye mai ye nga ka no pa ngai mu yemi ka ba mi ben ye yang syukuri ka berhutang ko chome le bagani ka chome ka ni ka chaka ka bakentan bagani oban kuran ya ka chishi shan ka tin ko chome le bagani sok tin ne bi ka badon ka ma chungi ka ni ka po chisu be het bi hi bagalong tan ka briu ko batla ka baduna ka ching sta ka ching shapan ka try
try to support on the try come at me the pen time go try the pen slay to a shakri go to me okay keep follow go try come at me no the ship door the shakri go to me get click ma kada yo rom ka ching ka khu ya ki khon ki to me ba ka balan ab le me ka try me na khu ya la chong ka balan ko to me hang ya no spoon ko try na do no sharan chong ka balan ni ka try ki lom ka bi ki lom pa ki khon so ma ma ki hab ki ba re ani ki non jo ya ka por ma shakri ya me ab ye am ye ski ki ba snew ko try ki ski ki ba tap ka chi ya na me ga ching bat kam ka to me ko try ni la ban ye ka try na ba ki por sa kan ki ya le ni ban ban ku lon ni sha ka tiang ba chi ka ma a chi su ye ki try ki don kam ya ka por ki to men si mo ku to me aga ba ban pat kam ni ba ki na ko try chi su ye ban ne nas kam a do ka ba ka ta ta do pa me ban wan try shi ki ki ka por ka ko to a ba ban si mo ku to me un yo ka kan ra ni ban ton lang na pdem chi ya ki ka chan ni ke ka ba ni os ga ya tin ka to me ching ban pom ban long ka ba lai ka khat ka ba khat pe ka ba on hat mi ngawan kloi ka bats kham ni ka tan ka ba phadon ong no no shim noi ka ban sniat chok ha para bangai pe ka tu ki kon chok ka balan yai mo yu play ya ba ai ni ka ni ka por ka ba photo aga ba ni yo ka ni shom kum ne ha ka ni ka ding ka ba kan tan le ba ka ni ka chan me kan bia da shwa ban poi ai ka ni ka soft tin mi ka pi kum ka chia seng kan te shanya hanga kum ka shakri ka ba ri thong fry ni ya ban ka tu ya phai ka tu ka ne kum ka chi lam ran shapan ka ne ka kitab ching ban pa kada ka kitab ching ban pa ka long ka kitab ka ba khaju na ka ten ka chong play bat kada ka kitab ching ban pa ka long ka kitab ka ba ya thu lu pa ya ki ai ki ba ton ne ka ni ka per thai ki ba la cha bat ki ban sadam cha bat ka thu lu yangi shapan ka ching wang arsim ka jong Jesus Christ overall ma us em ki sem bat try ki try kalau lu ka kita ka ba la thu lu pa ya ki ba lo ba nang sapanda dan ki ba sim la panda panda henry en nang sapanda bat la thu ai ba ya ni ki kitab ching pin pa la tho lu Yohanes ulong sin ran jong Jesus item skamba ro kum ki balen o Yohanes ro wen sin ran ulong Jesus wi ya haba shapan shitom yu bat la pen shitom yu ala pen man saw yu ka bet ka chu bat yo ma ki ong ngen yo blame him ki pa pen yam no yo Yohanes ki la ben kum no ka ship no wi ka rai ka ba he ha bat han ta long ba ki la pen tat da bom nian bat ki la pen naw ni ka ta bom nian bat han ta yo ma min brat at ni ka rai ba ku no Yohanes ur sa ya no Hemai ko long ka ei ka ba plan ya ba plan ka ba tu gut ka chong play ka ba ki kum ki brum ya na ban tiam kai ka ba cha ko ba ngai bi ha ba brat yo Yohanes ha ni ka rai ha ba de ka bom nian ni ba nam ba long kita kita mong ki ba dan na ka bet ka chu ki la dam no la ni la pen khun la yo mat pen ban ya ga ching pen kya de na ka da ki ki no pen shitam ben yong nyam la ba nei e yo no griu kum no yin pen yam yu om ta ki da dan ke chingut yong to man ta yin ya len ban rang kang pa no yu ban grab no yu ha ni ka dal no pat tamas nama haki om tan mano ban shom nama hat ka ni ka dal no pat tamas don tan ki rat klang ki batam sha kyong ba ki tharai ki mudur balada man grab yu ade sa ka ni ka dal no ki rat klang ki sabam bat un saya Henry Yohanes pat de hang ni ke yo ya ka ni ka chi tu pa now play bahang ni ro ka chi pin kam pa de jo Jisu wan man ai ya ka ni ka chi tu pa how Yohanes bat gran tham tam e ya ki ni ki nyau tu li ki balang bat tho ro han ni e ki nyau tu li ki balang ki ba don han ni ka do ba Asia Minor bat han ni Yohanes yo ya ka lat ka ba kabuk sia o play pen pa o ki ba pram ki ba koror para ba ngai pi ni ya pai tin dia shapan ni ka shnong Philadelphia ka shnong Philadelphia ka long ba ka shnong ka ba ton hang ni ha ka do ba Asia Minor
But the long way to strong come come here. Long ki nong time kia thua bang la pelong ya dari la seng ya dari strong. Hagas nem cis pa san ku kendai hashwa Chris. Ki nong time ki apa dari strong. Kalau sya alu haga jing sya penjot au cumai ba hagas nem katnyo hashwa Chris. Kadiru ka strong ka pedeng pa haga ba ki nong ya kai pateng ki chuyan. But come down here, kani galanti, kabakanya snow, but the snow Smyrna. But long, you know, but time you talk, yani, but when you snow Philadelphia, the long the Chaka and the Chinyaki, Tom Kiniki, Nora Shiti, the Tom Sim, Pacha Rome, but let I Shiti, but let some Shiti, Chaki wait Hima. But the long of a snow, Kaba say so ha, you know what time you talk about a snow, but say so ha, but who saw dream long have so one.